khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U General Secretary ka Hynñiewtrep National Liberation Council, u Bah Saiñkupar Nongtraw, ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor ha ka sngi Thohdieng, u la ong ba ka HNLC ka kyrmen ïa kaba bha tam na kane ka jingïakren ïasuk bad ka sorkar. Hynrei ka seng kam lah ban pynthikna ba haduh katno kane ka jingïakren ka lah ban ïaid jngai lane kan long kaba jop, namar kat haduh mynta mynne ka jingïakren ïasuk kaba jop ka dei tang ka Mizoram Peace Accord 1986. U Bah Nongtraw u la ong ba lait nangta kiwei kiwei ki jingïateh soskular ki seng kieng atiar bad ka sorkar India kim poi shano shano, ki shu kut tang ha ki jingthoh bad ki jingkular jong ka sorkar. U la ong ba hadien ba ki nongïalam ka HNLC ki la ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong, ka la don ka jingïapynbeit ba ïa ka jingïakren ïasuk ba pura lane ka formal talk yn sdang naduh u bnai Jylliew kumba la paw ha ki lad pathai khubor. Na ka liang ka HNLC, u Bah Nongtraw u la ong, ka kwah ban pynshai paidbah ba ka jingwan jong ka seng shakhmat ban ïakren ïasuk bad ka sorkar kam dei ka jingpyndem wait, hynrei ka dei ka jingangnud ban ïakren sngewthuh jingmut bad ban ïapynbeit halor ki jingeh ka saiñ hima sima jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Kam shym don kano kano ka jingïoh jingmyntoi shimet, u la ong, hynrei ka dei na ka bynta ka jingïohnong jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ki dkhot ka HNLC lei ki la duh lypa ïa ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para, ki lok ki khun, bad ki la duh lypa ym tang ka ïing ka sem, wat ïa la ka jong ka jingim hi ruh, la ong u Bah Nongtraw. Shuh shuh u la ong ruh ba ka sorkar ka donkam ban weng ïa ki jingeh naduh tynrai, bad u la ong ba donkam ka khyndew la ka jong, namar ka khyndew ka dei ka tynrai jong ka jingim. Haba don ïa la ka jong ka khyndew, ngi lah ban shna la ka jong ka sorkar bad ïeng ïa lade kum ka jaitbynriew kaba laitluid. U Bah Nongtraw u la ong ba ki paid Garo ruh ki hap ban sngewthuh bha ïa kane ka bynta, bad ma ki ruh ki donkam noh jar la ka jong ka khyndew bad ka ïing. U la ong ba ka HNLC kam kwah ba ki Achik bad ki Hynñiewtrep kin kylla long sa kiwei pat ki jaitbynriew Kuki ne ki Rohingya, lymne kum ki Kurds, ki bym don la ka jong ka khyndew, lymne ki bym don la ka jong ka ri, hynrei ki dei ki jaitbynriew kiba shu bun tang u paid bad kiba hap ban shu phet wir pat ïa lade kylleng kylleng.